lai pusau ispo ki sing samla ki kerdu bat ki syat kan Andre kita ki bawat yo trai kim cu kerdu ik bapa uyai lek bat uyai sesa aga jing em usaina yo sa jong mun sim usaina ikit sa i bapa aga jing ki sa ki jong mun sim ki kersoi bat ki pau aga jing em ko jong kombalaya thu ak tien ki jong blai ka thi ki jong pol sik kalatia kalau nong ko basan bat ka khot ko ba fu a ha ka blaya thu sipang kita ki sa ki jong mun sim ki bo wei bo ngai bula pdiang yo trai pat bo yai sai sa usaina yo to sa jong mun sim wei bo ngai o Jesus Christ bula pdiang yo trai pat bo yai im matu o yai sai sa ngi dai ban nong ki bo yai sai sa bat bo sa jong mun sim ni ai pau pat yai sai ki jing im jong ong ka tien ki jong blai kalatia san ar fu ar henry usa jong mun sim ulong ka jing e ka jing kemen ka jing sup ka jing shaslam ka jing le sabun ka jing bha ka jing yaine ka jing jamnut ka bor halor late to blai ni rap yang i kum ki khon ki jong blai walang i emap dang jong ko perthai jong ki jing le em ko perthai ko dap de ki jing le balai pu chat thai ko dap de ki jing pen shoi ko dap de ki jing de ki jing chan char de ki jing khoslai bu bon chat ki don shibon ki ding sia ki bathar ki jing im chung ki don shibon ki jing le henry ngin duai bo blai ni rap yang bengin long ki ba yai le bat yai sai sa kombo chisu ula kren ya ki sinran henry ngala chet ya phi ba phi yai le bat sai sa ngala chet ya phi bat ngala thong ya phi ba phi phin yo yai le bat sai sa bat bo so chong phi un yo yai le kom ta manga bat mangi kum ki khon ki jong play ni em ki ni ba tap de ki jing de ki jing chan char ki jing kot lat ba ka chi ba ki jing tu jing kerman andre ai ngin em man la ka sngi ba utra ba ka tien ki jong play kan yo on tap kra hai ki jing em chagi kan long ko bor ya ni kan yai besa ya ki jing long sim chagi ngin nam long ki ba thangan ha ki jing long sim nai long ki ba tap de ka tien ki jong play ki jing bam kan jam sim ka ba tap ka do no chagi kan yai shlai ki ba em ki jong ka tien ki jong play kan yai tu kra hai ki jing chagi kan yai pandap kan penchas liang hi man sim chagi ngin duai bo play ni rap gi begin nangla ban yai lek ban yai trei ka kam ki jong play hala